ubak grounding nong besap mentah sengi ula lej ban ujor daga ejahar ha umyam police station hadin badon ki briu ki ba kam yeladi kum ki operators jongkat Airtel Dish bat kini ki briu ki wan bandawa pisa na ki patba ki ba pendan kam ya kini ka Airtel Dish. Habaya keren sya undong lum kubor ka Riau News uba nong besap ulayat hu ba kani kam di syu kasin ka baningkong ka day ka bala jule da kini ki Riau shim kabu hakerteng ki company baper kumta menta kasngi na kaliang jong uba nong besap ula ujor ya kani ka ejahar kenang bakin nom jia syu kum kini ki jing jia ya ki weipat kakateng jonga di grounding nong besap masyong sa po sli ular umroi dia kani ka si ka bamenta ngawan menbu ikawi ka FIR hang ni po umyam PS hakabi day bat ka jing dawa pisa mo nakaliang jong ka kinong tray jong ka ni ka Airtel Dish TV tina kaliang jonga ngasmo dap da ka jing lingo namar bakat kum ka jing yakren nakaliang ka office abang phone sa customer care ti ka jing siu ka diban siu ya kitang hapo sispa san thoringa ti ka basno lingo yang akalong ba ki hap ki pan ban san spa tingka bat ki ong lada ngamla ban ai kata san spa tingka kinom wan ban pendek yang kata jing thut jong kawai naka channel ha bobi dei baka TV ke jonga di kan ke jing thut jong ka kalong la sibnai menta de hakini sibnai ngala de ban phone de ke jing bun kam ke jonga nak yang jong kiru selman de hendai ha kini ke sisa jan ke bamenta ngakol biang sa sisien cho customer care hadien ona ngala call pha brio ke de si kimot ban pha de dan artli ki number si ba si phone yang the way number they are san pra san kendai pra san nyo san sau iwe hadien bang la de ban call ko customer care kula pun ni we number yang wong ba ukli pangka jing do jing thot jong kata ka Dish TV ke jonga de hadien nang tai wa wong ban pha ita ki brio de hadien nang tai kla pha ya we pat ki brio wa yo in number phone bolong nyo not san pra san iwe kendai pra nyo de wong ban wan tu lakli ke jaka syong jaka sa lakli na tong sidong ki detail ki bidai bat kan ka jing thot jong kata TV te ka ka bang sung lengo ka ong pun ban yang aba lada PI san spa tingkangan wan lada PI san spa tingkangan noman de ngalak request di ong ba subha se wan patam bakin page balik ki depan hadu kata ka pisa mo nomor ba kani ke jing kendu jing kam dong tang yang hari tu babun ki badon Dish TV ki thot haba ka thot de ki ju complain haba ki complain kim juan sya dawa pisa ki sya pan pisa ka behe kum kani ke jing pan yang aru kum ju de na kaliang ka jonga nga dap da ka jing solingo haba nyila siu yaki ada kapisan man lo benai man bakut ngahap ban siu ti benai mentaru ngahap ban siu ya ka balance ka bangam yo ban page ya kata ka channel ti ngam sopier habide bakata namar ba ngasutfu ba nakaliang ka office o bangi complain ka simpor iki henry ka basol ngo apat bakin pan pisa ka smo bamla ban pediang ti mata ngabu ya kan ka FIR mata si hang ni kalong ba nikwa ban tip manu badan si ban ya sela ban pan pisa nakaliang kita kinong train namar kilayo la ko tulop bat kata ka jingwan ka jong kiru ihap i ban siu ka sispa tengka bat balik kinang pan pat sa kata ka san spa nalor jong kata ka pisa nang pan san spa lada ke ay kata ka san spa kinwan ba lada kim ay kinwan tenga bu ya ka jing kerpat ya ka police department bakin subha ban khot bat toket yaki bat de ban pensitom biru iki kum ka ay namar ba kani ke jingle ka junki em kalong kala penyap si sayangi ki bedok ki besok namar ba om de tanya ka Dish TV habang ila tap ya ka Dish ni man lo benai wei belakut kan nginem yo ya ta ka extend la bang hidu ban page ya ka ta channel handai wei beladu wei lakut benai ha ban siu ba ya man lo benai ya ka channel ka bang yo nek la da yo page ni yo page ting kerpat ke ya ka office mo na ka police department bakan simkia senang bakan ni kan long du ka ju ka jing sneng ya kinong tray lada nakaliang ka office kum bangatip bakam don kita ka jing dawa pisa ka jing pan pisa te henry ka dik jing le jong kipat kala pensyayong ngi kum ki nong le connection te kuntang kerpat ya ka office ni bakan simkia bat lada de ya ki ban pensitom ki hap ban pensitom bat lada kam don kenu ka jing ya sela teng kwa bakin kan ni kelenti kan ben ka jing ra jong ay kan ka FIR mata kasi kalong ba nora si kelenti ka babet ka babyang kenang bakipat baru cintip ya ka jing long jing man harbi de bakan ni ka ki connection ha bai de baki Dish bat kui ki jing connection ke bide baki abadan jing de baki company bafer ya